Hapadeng ki khubor ba ka sarkar jala kamla ban pediang ya kajing ajemut jong ka ke HDC EC balalam da ka seng BBP ban ai kerteng ya ka kamarwei jong MDC balajit ha council u nongilam badat ba jong ka National People's Party bat ubadairu ha ka jukupor udukot jong ka Raja Sabha u Wanwei Roy Karluki ha gasngi nangkong ulapan na ka sarkar jala ban pediang ya kajing ajemut jong ka ke HDC EC halor ki MDC balaterwa halade ngadon kajingmut badai ban pediang ya kajing ajemut jong ka kausil namar ba kadai ketenat kabayo ya kajing peta na kipat ba laong ukar luki ulong bakat kum ki kendon ya ka keteng ya UMDC balapan yang dai pantarwa na ajemut da ka eksekutif komiti isi ka kausil sya ka sarkar jala ulong ba ka UP bat ki NPP ki bailam marwei ya ki eksekutif komiti ha ke HDC bat JHDC kinterwa ya ki kerteng na kebentag kakam jong ki MDC balajin UMP ka Raja Sabha ulapan kenmau ya ke jingjia ha ki por balalek no ha ka ba ka sarkar jalam kalale klet ya ke kerteng ka balaterwa na ajimut da ka kausil da ka bau ainuksa uba karluki ulong ba ka sarkar kalakantat ya ka jing ajimut jong ka GHDC isi ha ka tei ka por balaterwa ya ke kerteng jong menteri rang bakdu ka jala ukon rat ke sama kum udukot balajin House nem arajar khatsan ka ke HDC kala menjur da ka wei ka sur ya karai ha ka jinglang bakerpang ha ka balajit yaw nong bishar balashong that jong ka ke HDC UJ Rinbon kum udukot balajit da ka kausil ka isi jong ka ke HDC ka balailam daw ba pensingan NCM kum UCM kala the tang ya ka sarkar jala balailam da ka kongres ka bal ajimut da ka kerteng ka baper sya ka ke HDC watla ka kausil kalapa syakmat ya ka kerteng jong ukertong bom dai san pertai UJ Rimbon nak benta ka tai ka syuki sarkar balalam da ka kongres ha ka tai ka por bala ajimut yaw menteri barim nak benta ka kam MDC balajit da ka bayai la ya ka ra jong ka ke JDC kane kalawan ra ya ka jing ha ka ba ulat ulapan phai biang ya baro atli ki jing terwa sya ka sarkar jala banshim ya ka rai ka bakat du kumta om shim ladon uweiru MDC balathung ha ka ta ka por